Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger. Zip fast 65 watt shakhmat bad shadien, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem tang 4.6 lak. Just wow. Haba don ka huri hura hapdeng ka jylla Meghalaya bad Assam, bun sien la lah ban sakhi ba ka jingshah khang ban ïaid ki kali kit marbam, khamtam lei lei ki kali kit umphniang ban pynpoi sha kane ka jylla, bad kane ka ju pynlong ïa ki nongshong shnong ban don ha ka jingsheptieng. Hynrei hapdeng kine baroh, ka don pat ka lad ka lynti kumno ban lah ban pynbiang ïa kane ka jingdonkam. Bad ïa kane la pyntip da ki nongïalam ka Hynñiewtrep Petroleum Workers Union, HPWU. Ha ka jingïakren bad u Bah Dajiet Wahlang, President, bad u Bah Raja Colin Kharsyntiew, nongai buit, ki la pyntip ba ha ki por ba la leit noh, ka don ka jaka ban buh ïa ki umphniang kali nalor ki gas cylinder, kaba la tip kum ka stock depot ha ICAR. Hynrei dei ha u snem 2010 ba ka sorkar ka la khang noh ïa ka. Ki la ong ba lada don katei ka depot kum kine ki jingjia kin ym jia satia, bad lah ban pyndap ïa ka jingdonkam ka jylla. Nalor kata ki la ong ruh ba ki la dep ban pynsngew ïa kane naduh ka sorkar MDA 1, bad kaba u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ruh u la kubur ba ka long kaba donkam, hynrei kine baroh ki sahkut tang ha ki jingïakren. Te kawei kaba ngi kwah ban pynkynmaw biang ka dei, haba ïadei bad kane ka depot, ta ka stock depot kaba rim mynshuwa kaba don hangtei hapoh jan ICAR, kaba ki la khang naduh 2010. Te haba ïadei bad kane ruh la bun sien nga ju submit ki kot ki sla ki demand ban plie biang, namar kumba jia mynta peit ka buh jingeh ïa ngi. Lada ngi don ka stock depot la jong ngi, nukam leit shapoh Guwahati. Tang nangtei ngi lah ban survive aïu jong ngi hangne. Te kata ka jingïa demand jong ngi ruh ka shu kut tang hapoh Secretariat, hooid na ka liang u MDA 1 mynshuwa ka la khot ïakren ïa ngi na ka liang u Chief Minister Conrad Sangma. Ngi la leit ban ïakynduh ban ïashong ïa ai ki kot ki sla. Hynrei ka shu kut noh kumta. Te mynta ngi dang pynkhreh biang ba ngin leit submit biang ha i Supply Minister. Namar ta ban bud dien ïa kane ka kam kan, namar kane ka kam ngi peit ngi ong ka long kaei kaba ngi donkam kyrkieh te. Namar lada ka don kane ka stock depot ka mut kam don jingeh ïa ngi kan, la kumno ruh ngi dang lah ban ïa im te. Te kita i long jingpynshai na ka liang ka union kan. Te ngi kyrpad hi ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Ri Khasi Jaiñtia ba hooid, lada ka dang slem kata ka jingkhang nangtei, te lehse ka jingkyrduh kan don, hynrei ym ong ngi haduh ba ngin da ïap thngan kan. Katkum ka jingkren kaba ngi da ïoh ban da ïashong bha bad u kaba burom ïa Chief Minister Bah Conrad Sangma. Te ngi la pyni lut ki kot ki sla ba kiei ki demand kiba long, u da ong hi ruh ba ka long ki dei kiba long genuine. Ba ngi donkam hi ïa kane tang ba long kumta. Hadien kata pat ngi ruh ngi nang ïai ap, ïai ap mo ïa kata ka aïu. Te ngi la ïa ai ki reminder ruh la bun sien. Tang ba mat kam poi shaei shaei ruh. Te mynta ngi la pynkhreh biang ba ngin submit biang ïa ki demand ki jong ngi. Em, long ba ngan study bha ïa kine ki aïu. Te ngin sa ïa aïu, shim khia ïa kane. To da kaba aïu kata kawei kaba ngi, hooid kawei ka demand kaba ngi demand mynshuwa ngi ong ba ngi donkam ba ïa ka stock depot jong ka petroleum and diesel mo. Te bad ïa ka gas ruh. Te ngi da sngewkmen pat kawei ba kata ka stock depot kaba rim, kata ki la ïoh ïa ka bottling plant. Kata dei ka demand jong ngi kata ruh mo. Ngi da sngewkmen ba ngi la ïoh ïa kata. Te hynrei ngi donkam pat sa ïa kane ka stock depot, te ngi ong to buh tang ka emergency stock ruh. Kum kine por mynta ba jia kumne, ngi da don ka emergency stock ne kam don jingeh ïa ngi. Shu buh da ki bnai ruh ngi dang lah ban im te. Hynrei mynta te ka dei ita hi kawei kaba ngi kyrpad eh ka government ba kan ïaleh shitom ban shim khia ïa kane ba ka sorkar Assam nang pynta ba kan pyllait shuwa ïa ka lynti ïaid nangtei kan. Hooid ngim pyrshah ïa kata ka jingprotest jong ki. Haba ïadei bad itu ki demand jong ki, hynrei ïa ka lynti ïaid pat long kim dei ban ïoh kan. Te kane ka aïu jong ngi ka la long noh ka marbam mardih kaba kim dei ban wit kan. Kum u rangbah phi i ba kane sorkar ka la shu bun, la shu ap, la shu la miss tang ka jingkular kane bad ki kam bad ka kam. Kata te ka jingshisha hi kaba ngim lah ban len baroh nongshong shnong jong ka Ri Khasi Jaiñtia jong ka Meghalaya hi, i ïa kata. Te hynrei nga ong kumba ki shim ïa ki issue kiba aïu na ka liang ka government kum ki project ka wanrah kiba long development. Te hynrei kane kawei ka development kaba ngi donkam kyrkieh te ba ka dei ban shim khia ka government kan. Lyngba ine te nga tharai ïoh lehse mo kan kham shim khia ne tip kumno mo, ngi kyrpad hi long shu lynti ba ka sorkar kan shim khia ïa kane. Ka jingkyrpad jong ngi ka dei tang kata beit ba ka sorkar kan shim khia lang, kan shim khia lang ïa kata kane ka depot. Mar mynshuwa ngi don, hynrei ïa kaba mynta pat ngi duh noh. Te ka long kaei kaei ka jingduh ba khraw ïa ngi hi paidbah. Namar kumba long mynshuwa, 2010 sha, ïa, ka mynshuwa ka 2010 nong noh. Ka shu don ïa kane ka jingkulmar ïa te, hynrei ngim ju don kata kaba nong ban da jynjar phi. Namar ba shisien ba don ïa, shisien ba block sha Assam ngi la lut na poh, nangne poh Meghalaya hi. Ka dei poh dam sait te. Ngi la lut ïa te. Te ba mynta pat naduh 2010 haduh mynta pat ngim don issue, te ka daw man ka por ngi jia kane ka case ba tang shu la kulmar ka mut ba la ju ïohi la jong khmat ki paidbah ba sakhi la jong khmat ba bun sien ngi ju mad jingeh tang na kane ka petrol and diesel ke. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.